Ka bynta kaba nga kwah ban ïasam hapdeng jong ngi lang ha kane ka por ka long, pynthikna ïa ka bymjukut jong phi bad U Trai. Kata ka dei ka bynta kaba nga kwah ban ïasam ha kane ka por. Lada nga phah rah kti ha kane ka por, nga ngeit skhem ba don bun hapdeng jong phi ki bym nud ban rah ïa ki kti. Balei? Ka don ka daw. Ha kane ka janmiet nga kwah ban wanrah ïa kane ka topic ba nga kwah ba baroh ki bangeit kim donkam ban ym thikna ïa ka jingim ka jong ki. Hynrei ban thikna, dei namar kata nga la buh khnang ïa kane ka topic, ban pynthikna ïa ka bymjukut ka jong phi bad U Trai. Kaba phi lah ban shem na u Ïoannis ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba 3, ka ong, kane te ka long ka jingim bymjukut, ba kin ïa ïoh ithuh ïa me U Blei uba shisha tang ma me hi, bad ïa U Jisu Khrist ïa uba me la phah. Kata ka dei kaba ka ktien ka jong U Blei ka don ban pynsngew hapdeng jong nga bad jong phi. To ngin ïa phai shuwa ha U Trai lyngba ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, nga ainguh ïa me Trai ha kane ka janmiet Trai, ïa kaba me la ïalam A Blei kat kine ki mynsiem kiba kordor, ïa kaba ngin ïoh kein ko Trai ïa kaban pyrkhat bad ban pynleit jingmut ïa ka ktien kaba im ka jong me. Trai ba ïeit, nga sngewnguh eh ïa kane ka por kaba kordor ba ngi ïoh A Blei ban pynleit jingmut naduh ka dohnud kein ko Trai, ban sngap ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong me. Pynshlei ïa ngi uwei pa uwei kein ko Trai, kiba ïohsngew ïa kane ka khubor ka jong me, ba ngin long ki jingthaw kiba thymmai ynda ngi la mih na kane ka jaka Trai, ba ngin ym don ïa ka jingartatien ha ka jingim. Ka burom bad ka jingïaroh nga ai sha me, nga long tang shakri uba rit u jong me Trai. Pynshlei ïa nga da u Mynsiem u jong me, ïalam ïa nga Trai, ba kiei kiei baroh kiba mih ha kane ka por ki long da ka jingpynshait bor ka jong me. Ha ka kyrteng jong me U Jisu nga duwai. Amen. Kumba nga la ong ïa phi, ka mat ka dei ban pynthikna ïa ka bymjukut ka jong nga bad ka jong phi. Ban pynthikna ïa ka bymjukut ka jong nga bad ka jong phi. Kata ka dei ka mat. Hapoh ka ri India ka jong ngi, lada phi phai ban peit, uwei pa uwei u nongshong shnong jong ka ri India ki hap ban pynthikna ba ki dei u nongshong shnong jong ka ri India. Ki hap ban don ki ID, ki hap ban don ki certificate. Balei? Namar ka government ha kine ki sngi kam shaniah. Namar don bun bha ki briew kiba shu wan shong, ki bym don ïa kita ki documents kiba biang, ki kot ki sla kiba biang. Dei namar kata kum u nongshong shnong jong ka ri India ngi hap ban pynthikna ba ngi dei u nongshong shnong jong ka ri India. La ka long u voter ID u jong phi lane uto ka card kaba ngi shu shait thep vote, la ka long ka Aadhaar card, la ka long ka PAN card, la ka long ka ration card, la ka long ka birth certificate bad kumta ter ter. Ngi hap ban don ïa kine. Lymda kumta phim dei u nongshong shnong jong ka ri India. Wat la da phi la dei ban kha ba pun ïa phi ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, phim dei. Ka government kam ithuh ïa phi. Balei? Namar ba ngim don ïa ka document kiba biang. Dei namar kata ngi hap ban pynthikna. Kine ki long tang katto katne ki jingpynthikna kum u nongshong shnong jong ka ri India. Bad kumjuh ruh lada ngi long kita ki nongshong shnong kiba pura, ngi hap hi ruh ban don ïa kine. Lada ngim don ngin ym long kita ki nongshong shnong kiba pura. Phim lah ban pynshisha te. Dei namar kata ngi hap ban don. Bad kumjuh ruh nga kwah ban ai nuksa, kiba la shem ban shong flight ki tip bha. Hashwa ba ngin shong ïa ka flight ngi hap ban book shuwa ïa ka ticket. Hashwa ba ngin shong ïa ka flight ngi hap ban book shuwa ïa ka ticket. Phim lah ban leit kumba phi leit ha Stan Umden. Phim lah ban, lada don kali ngi lah ban shong, ngi lah ban leit. Em, kam dei kumta. Ngi hap ban book shuwa ïa ka ticket hashwa ba ngin leit. Kam kut tang katta. Bad hashwa ba phin leit phi hap ban confirm. Kaba mut ban pynthikna hato phi leit ne phim leit. Kim hun tang ba phi la book ïa ka ticket. Phi hap ban pynthikna ruh kumjuh. Phi hap ban pynthikna. Ym tang katta, haba phi la poi ha airport kaei kaba jia, ki pan sa ki ID na phi. La ka long u Aadhaar u jong phi. La ka long lada phi dei u student, lada phi book ïa ka flight ka jong phi da u student ID, ki pan ïa u student ID. Ban pynthikna. Bad kumjuh ruh ki pan ïa ka ticket. Khlem ka ticket lada phi pyni u ID, phin ym ïoh ban rung. Ki pan sa ka ticket ka jong phi. Kata ka dei ka rule kaba ki pynïaid. Ba ngi ruh kum ki bangeit, Hashwa ba ngin leit sha bneng, ngi donkam ban pynthikna ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ngim lah ban pynthikna ha bneng, ha bneng ngim don por ban pynthikna. Ka por kaba pynthikna ïa ka jingim ka dei mynta. Katba ngi dang don ha sla jong kane ka pyrthei, kata ka dei ka por kaba ngin pynthikna ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ka jingkylli ka long, phi la thikna ne em ïa ka bymjukut jong phi? Kata ka dei ka jingkylli. Phi la thikna ne em ïa ka bymjukut ka jong phi? Lada ngim pat thikna, nga ong ïa phi, ka donkam ban pynthikna hashwa ba ka jingïap kan wan ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Lymda kumta, lada ngim pat thikna naduh na ka pyrthei, nga ong ïa phi, sha bneng lei la thikna, bym thikna. Dei namar kata ka donkam ban pynthikna. Ha kane ka janmiet nga kwah ban wanrah ar tylli ki ID kiba ngi donkam ha bneng bad kawei ka tiket. Kaba nyngkong, ka ID jong ka jinglong khuid. Ban leit sha bneng phin ym ïoh ban leh mon katba phi kwah. Ngin ym ïoh ban leh kat kaba ngi sngew donkam ha ka jingim. Lada ngi mon ban leh pynjot ïa ka jingim, pynjot katba mon. Ngin ym ïoh ban long kumta lada ngi kwah ban leit sha bneng. Ngin ym ïoh ban leh katba kane ka pyrthei ka ïalam ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ngin ym ïoh ban leh kumta. Ngi donkam ban don ïa ka jinglong khuid. Kane ka dei ka ID kaba ngi donkam sha bneng. Ngeit ne phim ngeit, hynrei phi donkam ïa ka jinglong khuid. Ka ktien ka jong U Blei na ka 2 Korinth ka lynnong ba 7, dkhot kaba nyngkong ka ong kumne: Namar kata, haba ngi don kine ki jingkular, ko ki hep, to ngin ïa pynkhuid noh ïa lade na ka jingbit tngit ka doh bad ka mynsiem baroh, da kaba pynjanai ïa ka jingkhuid ha ka jingsheptieng ïa U Blei. Kata ka dei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Namar kata, haba ngi don kane ka jingkular, kynmaw, ka jingkular na bynta ka jingim ka jong nga bad jong phi kam dei ka jingkular kaba put. Kam dei ka jingkular kaba put, hynrei ka bym put. Dei namar kata u Paul kyntu sha ki nong Korinth, u ong ba ngin pynkhuid ïa kane ka met ka jong nga bad ka jong phi bad ïa ka mynsiem ka jong nga bad ka jong phi. Ngin pynkhuid noh ïa ka. Namar ngi donkam ban long kiba khuid te. U Paul u tip ba ngi hap ban long kiba khuid. Dei namar kata u hikai ïa kine ki balang kiba don hapoh Korinth ba ki hap ban ri khuid ïa ka jingim ka jong ki. Para shakri, ngi donkam ban ri khuid ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ngi donkam ban ri khuid. Don bun bha ki briew ha kine ki sngi ki bym thikna ïa ka bymjukut jong ki. Ka daw hi ka dei ba kim pat im ïa ka jingim kaba khuid. Kane ka ktien jong U Blei ka ong, to ngin ïa pynkhuid noh ïa lade na ka jingbit tngit ka doh bad ka mynsiem baroh. La ka long ka jingtharai sniew, la ka long kaba shukor, la ka long kaba ïakai kynthei, la ka long kaba klim kaba awria, la ka long kaba ïapynïap, la ka long kaba sarong, la ka long kaba arsap, la ka long kaba khraw, kaba leh khraw. Bad kumta ter ter. Ngi donkam ban pynkhuid noh ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Lada ngi dang long kita kiba dang ïa sum lang bad kane ka pyrthei, nga ong ïa phi, ka jynjar ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Namar kine ki long kiba pyntngit ïa u briew. Dei namar kata u Paul u ong, to ngin ïa pynkhuid ïa lade na ka jingbit tngit ka doh bad ka mynsiem baroh. Ngin ïa pynkhuid baroh ka jingbit tngit ka jong ka doh bad ka mynsiem baroh. Kam dei tang ha ka doh, ka jingbit tngit ka don ruh ha ka mynsiem. Dei namar kata u Paul u ong, ngi donkam ban pynkhuid ym tang ïa ka doh, hynrei ïa ka mynsiem ruh baroh, ong Paul. Para shakri, ngi donkam ban pynkhuid ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Dei namar kata ka ktien jong U Blei ka ong na ki Rom ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2, ka ong kumne: Bad to wat pynsyriem ïa lade bad kane ka pyrthei. Hynrei to pynkylla dur noh ïa lade keiñ da ka jingpynthymmai ïa ka jingmut jong phi, khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka long ka mon ka jong U Blei, kaba bha bad kaba pynsngewbha eh bad kaba janai de. Kane ka dei kaba u Paul u ong sha ki nong Rom. U ong, wat pynsyriem ïa lade bad kane ka pyrthei, hynrei pynkylla dur noh. Pynkylla dur noh ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi na kane ka pyrthei. Hooid phi im ha ka pyrthei, hooid phi long ha ka pyrthei. Ïoh lehse phi buh ïa ka jingkylli, kumno ngi lah ban long kita kiba ïapher na kane ka pyrthei? U Jisu u ong, phi don ha ka pyrthei, hynrei phim long jong ka pyrthei. Phi don ha ka pyrthei, hynrei phim long jong ka pyrthei, namar nga nga la jied ïa phi. Kata ka dei kaba U Jisu u ong. U Jisu u la dep ban jied ïa ka jingim ka jong nga bad phi. Kam bit ïa nga ïa phi ban pynkhleh lang bad kane ka pyrthei. Kam bit ïa nga ïa phi ban ïa sngewktieh lang bad kane ka pyrthei. Hynrei kaba donkam ka long ba ngi ïa pynkhuid noh ïa lade. Namar katba ngi dang ïa pynsyriem ïa lade bad kane ka pyrthei, phim lah ban lait na kane ka jingarsap. Phim lah ban lait na ka jingshukor. Phim lah ban lait na ka jingtharai sniew. Phim lah ban lait na ka klim ka awria. Phim lah ban lait na ka ïakai kynthei. Balei? Namar ngi dang pynsyriem ïa lade bad kane ka pyrthei. Lada ngim pynsyriem, lada ngi pynkylla dur ïa lade, hangta kein ngi lah ban lait. Dei haduh ba ngi la pynkylla dur ïa lade na kane ka pyrthei, ngi lah ban lait na kita. Bad ngi lah ruh ban pynkhuid ïa ka jingim. Ngi lah ban pynkhuid ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Kam dei na nga na phi, hynrei na uta uba nga bad phi ngi ngeit, U Jisu. U Paul u ong sha ki Galatia, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 20: La sah nangbna ïa nga lem bad U Khrist, pynban nga im, hynrei ym ma nga shuh, hynrei U Khrist kein u ïa im ha nga. Bad kata kaba nga im mynta ha ka doh, nga im da ka jingngeit kein kaba ha U Khun U Blei, uba la ïeit ïa nga bad uba la aiti noh ïa lade na ka bynta jong nga. Kane ka dei ka jingong ka jong u Paul sha ki Galatia. U Paul u ong, la sah nangbna ïa nga lem bad U Khrist, nga im mynta ha kane ka doh, ym dei shuh ma nga ba im. Kata ka dei ka jingim ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Kum kita ki nongbud ki jong U Khrist, ka don, ka dei ban don. Ngi donkam ban long kita kiba la sah nangbna. Namar ïa ki pop ki jong nga bad ki jong phi la sah nangbna bad U Khrist. Ha ka por ba ym pat shym la kha ïa nga ïa phi, la dep sah nar lypa ïa kata ka pop. Dei namar kata ka donkam ïa ngi ban confirm lane ban pynthikna ïa ka bymjukut ka jong nga bad jong phi. U Jisu la dep ban sah nangbna ïa ka. Kata ka dei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Mynta nga im ha kane ka pyrthei, nga im ha kane ka doh, ym shuh ma nga ba im, hynrei U Khrist kein u ïa im ha nga. Ka jingim jong ki bangeit ka donkam ban long kumta. Ym dei shuh ma ngi ba im te. Lada ki briew ki thap ïa ngi ruh em, ngi hap ban shah. Ym dei shuh ma ngi ba im, U Jisu, haba U Jisu shah thap, u leh mo, phai kylliang. Um phai kylliang, hynrei u shah. Namar kata, ban im kum ki bangeit ka long kaba jynjar. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, kita kiba la rai ïa lade ban im riewblei kin sa shah lehbeiñ. Lada ngim lah ban shah ïa ka jinglehbeiñ ha ka jingim ka jong nga bad phi, ngim pat long kita ki bangeit. Ngim pat long kita ki bangeit. Hynrei dei haduh ba ngi la shah ïa kita kein, ngi lah ban long kita ki bangeit kiba shisha. Nga ong ïa phi, U Trai u kwah ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi ba ngin long kiba khuid. Namar da lade hi ruh u long bakhuid te. Da lade U Trai u long bakhuid. Lada phi pule na ka shithi ka jong Petros, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 16, phin lap u ong kumne: Naba la thoh, to long phi kiba khuid, namar ma nga nga long uba khuid. Long phi kiba khuid, namar ma nga nga long uba khuid. Kata ka dei kaba U Trai u kren. U Jisu u long bakhuid. U kwah ba kita ki nongbud ki jong u baroh kin long kiba khuid. Kynmaw ba ka jingim jong nga jong phi ka long ka ïing shong U Blei. Dei namar kata ka donkam ïa nga ïa phi ban ri khuid ïa ka. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kiba tip ba ka jingim ka jong phi ka dei ka ïing shong U Blei. Ngam tip. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw na i Korinth kaba lai, Nyngkong Korinth kaba 3, ka dkhot kaba 16, 17, ka ong kumne: Phi phim tip ba phi long ka ïing shong U Blei, bad ba U Mynsiem U Blei u shong hapoh jong phi? Te lada uno uno ruh uba pynjot ïa kata ka ïing shong U Blei, ïa uta kein U Blei un sa pynjot. Namar kata ka ïing shong U Blei ka long kaba khuid, kaba long ma phi kein. Kaba long ma phi kein. Kata ka dei kaba u Paul u ong. Balei U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long kiba khuid? Namar ma u long bakhuid. Balei U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long kiba khuid? Namar ka jingim ka jong nga bad ka jong phi ka dei ka ïing shong U Blei. Lada ngim pynkhuid ïa ka ïing shong U Blei, U Blei un ym shong ha kata ka ïing. Namar u long uba khuid. Dei namar kata ngi hap ban pynkhuid. Ka pynkynmaw ïa nga ba U Jisu u pynkhuid da lade ïa ka templ haba u leit sha Jerusalem. Phi kynmaw? Lada phi pule na u Markos ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 15 haduh ba 17, ka ong kumne, ngan pynpule na mynta ki bym don Baibl. Bad ki la ïa poi ha Jerusalem, te haba u la leit shapoh ka templ, u la sdang ban beh noh ïa kita kiba ïadih ïathied ha ka templ. Bad u la pynkyllon ïa ki miej jong ki nongïapeiñ sbai, bad ïa ka jingshong jong kiba ïadih paro. Bad um shah ïano ïano ruh ban rah jingdiang ei ei lyngba ïa ka templ. U la hikai ruh, u da ong ha ki, ym shym la thoh ïa ka ïing jong nga yn khot ka ïing jingduwai ïa ki briew baroh. Hynrei phi ka krem nongtuh, phi pynlong ïa ka. Kata ka dei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada phi pule na u Markos ka lynnong ba 11, ka dkhot ba 15. U Trai u kwah ïa ka jingim ka jong nga, ka jong phi, ba ngin pynkhuid ïa ka. Haba u leit sha Jerusalem, katba u dang leit sha ka templ, u lap ba ki briew ki ïadih ïathied ha ka templ. U Jisu um lah ban shah, um lah ban shu peit. U beh lut, u pynkhyllem ïa kita ki jingdih, ki jingthied ki jong ki hangta. U beh lut ïa ki, u sympat, u kwah ban pynkhuid. Bad u hikai, u ong ruh, hato ym shym la thoh ba ka ïing jong nga ka dei ban long ka ïing jingduwai na bynta ki briew baroh? Kata ka dei kaba u Jisu u kren da lade, para shakri. Kata ka dei kaba u Jisu u kren da lade. Ngan ai example ïa phi. Kane ka dei ka ïing mane kaba ngi ju shakri lang, kaba ngi ju pynlong ïa ka jingduwai, kaba ngi ju ïaroh ïa U Blei. Lada don ba klim, ba wan leh klim hapoh jong kane ka ïing mane, lada don kiba leh awria, lada don kiba wan khalai hapoh jong kane ka ïing mane, lada don kiba wan leh lusha ïa ka, kaei ngi sngew ka jingim ka jong ngi? Kaei ngi sngew? Khlem pep ba ngin sa beh ïa kita ki briew. U Trai u dap da ka jingbitar haba u ïohi ba ki briew ki ïadih ïathied hapoh jong ka templ. Ktien ka jong U Blei, u Jisu u ong, phi pynlong krem nongtuh ïa ka templ ka jong nga. Balei u ong kumta? Ka jingim jong nga jong phi ka long ka ïing shong U Blei. Dei namar kata to ngin long kiba khuid ïa ka jingim jong ngi, bad ngin pynlong ïa ka jingim jong ngi ka ïing jingduwai. Ngin pynlong ka ïing jingduwai. Don bun bha ki briew, haba ngi leh pop, jaka ba ngin phai sha U Blei, la leh pop mynta, la sngew long guilty kumba ki ong ha ka ktien nongwei, la sngew long jaboh ïa lade. Shano ngin leit? Ngi dang leh pop shuh shuh. Jaka ngin jan sha U Blei ngi dang jngai arshah. Kynmaw ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ba ka jingim ka jong nga bad jong phi ka dei ka ïing jingduwai. Ka dei ka ïing jingduwai. Kawei na ki daw ba ki briew kim thikna ïa ka jingim bymjukut jong ki ka dei kane, ba kim pat pynkhuid ïa lade ba ki dei kita ki riewkhuid, ban long kum kita ki riewkhuid. Kim pat kwah ban pynkhuid namar ba ki dang kwah ban ïa pynsyriem ïa lade bad kane ka pyrthei. Kynmaw, lada ngi dang pynsyriem ïa lade, ngim kwah ban pynkhuid bad ngi long ruh kita ki khun ki jong U Trai bym thikna, la thikna bym thikna. Lada ngim kylla kaba mut, lada ngim phai sha U Trai, la thikna. Lada ngi long kumta, te ha ka jingim jong ngi, phai noh sha U Trai, kylla noh kaba mut. Namar U Trai u dang ap. Haduh mynta U Trai u dang ap. Balei ka pyrthei kam pat kut? Namar U Trai u dang ap ba ki mynsiem kiba kordor kin kylla kaba mut, ba ki mynsiem kiba kordor ki wan phai sha U Trai. Namar ba um kwah wat tang kawei ka mynsiem ba kan jot noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Um kwah. Baroh kine ki mynsiem kiba kordor ha kane ka por kaba mynta, kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, um kwah ïa ka jingim jong nga bad jong phi ba ngin miss ïa ka bneng. Um kwah ïa ka jingim jong nga bad jong phi ba ngin miss, ba ngin duh noh. Dei namar kata kein ba ngi hap ban long kiba khuid ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Namar U Blei u long bakhuid. Namar U Blei u long bakhuid. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw na u Ïoannis ka lynnong kaba, u Ïoannis ba nyngkong, mut ban ong shithi u Ïoannis ba nyngkong ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot ba 9. Ka ong kumne: Lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa kita ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Kata ka dei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Namar u briew hi ym don uba perfect. Ma nga uba ïeng hangne ngam perfect. Ngam perfect. Ngam long uba biang. Dei namar kata ka ktien ka jong U Blei ka ong, phai sha U Trai, pyntip sha U Trai ïa ka jingbakla jong ka jingim ka jong nga ka jong phi. Pynmap sha U Trai. U long uba ïaineh bad u dang ïai map haduh mynta. Dei namar kata ka donkam ïa ka jingim ka jong nga bad phi man ka sngi ba ngin phai sha U Trai, ba ngin pynmap sha U Trai. Ka ID kaba ar ban pynim ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ngi donkam ïa kane ka ID kaba ar. Ka ID kaba ar ka long kumne. Ka ID jong ka jingngeit ha U Jisu. Kata ka dei ka ID kaba ar. Ka jingngeit ha U Jisu. Ban leit sha bneng ym don ID. Lait na ka ID ka jong U Jisu. Ktien ka jong U Blei na u Ïoannis ka lynnong ba 6, dkhot ba 47 ka ong, shisha shisha nga ong ha phi, jar ba ngeit ha nga u don ka jingim bymjukut. Mano ba kren ïa kita? U Jisu. Lada phi don ïa ka jingngeit kaba skhem ha U Jisu, phi don ïa ka jingim bymjukut. Phi don ïa ka jingim bymjukut. Phim lah ban ong nga don ka ID niam Khasi. Phim lah ban ong nga don ka ID niam Hindu. Phim lah ban ong nga don ka ID niam Buddhist. Phim lah ban ong ba nga don ka ID bym ngeit Blei. Me hap ban pynim ïa nga ban ïoh ïa kata ka hima ka jong U Blei. Phim lah ban ong kumta. Phim lah. Namar ha bneng dei tang ka kyrteng ka jong U Jisu ba lah ban pynim. Ym don ka tiket na bynta kita kiba ngeit sha kiwei pat. Lada ka jingngeit ka jong ngi ka la kam dei na U Trai, ym ïoh shuh ïa ka bneng, la miss lypa. Dei namar kata lada ngi kwah ban ïoh ïa ka bneng, ka donkam ïa ngi ban don bad ban ngeit skhem tang ha U Jisu. Ban ngeit skhem tang ha U Jisu. Dei namar kata lada phi la ngeit ha U Jisu, kam donkam shuh ban artatien ïa ka jingim bymjukut. Amen. Kam donkam ban artatien ïa ka jingim bymjukut. Kita kiba la ngeit ha U Jisu kim donkam ban artatien ïa ka jingim ka jong ki. Namar u dei ma u ba ai ïa ka jingim. Dei U Jisu. Ym don ba ai ïa ka jingim. Dei tang U Jisu. Dei namar kata wat nym long panik. Haba don ba kylli phi, phi la thikna ïa ka bneng, sa ym donkam ban pyrkhat. Namar phi la dei kiba ngeit. Lada ngim pat long kita kiba ngeit kaba mut ba artatien. Artatien, ngam kwah ïa phi ban rah ïa ki kti kumba nga ong ïa phi. Hynrei ngi sngewthuh ha ka jingim kaba shimet shimet ka jong nga jong phi. Hato ngi thikna ne em? Lada ngim pat thikna ka donkam ban pynthikna. Lada ngim pat thikna ka donkam ban pynthikna. Kaba sngew lyngngoh ka long ha kine ki sngi, kiba ngeit te, kiba ngeit, kiba la pdiang ïa U Jisu, kiba dang artatien. Kata ka dei kaba ma. Ha ka por jong ka jingpynbaptis, u tymmen basan lane u pastor lane u evangelist ba pynbaptis la dep ban kylli shuwa ïa ki jingkylli bad ki long ruh kum ki jingsmai. La don ba ong, phi ngeit ba U Jisu u la ïap na bynta ki pop jong phi? Ngeit. Phi ngeit ba U Jisu u la ïap bad u la mihpat? Ngeit. Phi ngeit ba U Jisu u la pynim ïa phi? Ngeit. Ki dei ki juh ki briew. Hynrei haba phi kylli ki, phi la thikna ïa ka jingim? Tip se. Ym pat tip. Tip se. Mano ba ong ba la ngeit ba U Jisu u la map ïa ki pop? Kita hi ki juh ki briew. Da phi kylli ki, tip se, pat thikna. Kaei kata? Ba ngim pat ngeit ïa U Jisu. Ka pyni shai ba ngim pat ngeit ba U Jisu u lah ban bah ïa ki pop ki jong nga bad phi. Un ym lah ban map. Kaba mut ba ngi dang ngeit fake, ka dei ka jingngeit thok ka jong nga ka jong phi. Kam dei ka jingngeit kaba shisha. Kita kiba ngeit ha U Jisu, nga ong ïa phi, kim don ka jingartatien. Hynrei ki la sngewthikna ïa ka jingim. Balei ka pynlong ïa nga ïa phi ban sngew artatien ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi? Ka daw hi ka dei kaba nyngkong ba ngim pat ri khuid ïa ka jingim. Kaba ar, ba ngim pat sngewthikna te ba U Jisu u lah ne em ban map ïa ki pop. Lada kiba la thikna, nga ong ïa phi, kim don artatien. Hynrei ki ngeit skhem. Ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka shithi Kolosai ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 13. Bad ïa phi, u Paul u ong, ïa phi kiba la ïap noh ha ka jingryngkang bad ha ka jingbym ot sher ka doh jong phi, ïa phi nga ong, u la pynlong im lem bad u. haba la map noh ïa ngi ïa ki jingryngkang jong ngi baroh. Ta ka dei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa phi, u ong Paul. Ngam shym kren ïa kita kiba la ot sher ha ka doh, hynrei ïa phi ki bym pat ot sher ha ka doh, nga kren ha phi ba ïa ki pop ki jong phi la map. Ïa ki pop jong phi la map, kata ka dei kaba u Paul u kren sha ki Kolosai. La map te ïa ki pop ki jong nga bad jong phi. Balei ngi dang artatien? U Paul u ong ïa kata. Baroh ki jingpalat ki jong nga bad ki jong phi, baroh ki pop ki jong nga bad jong phi la dep ban map. Mano ba map? U Jisu halor jong ka diengphna. Mynta ngi dang dep ban shim ïa ka jingkhawai. Balei ngi shim ïa ka jingkhawai? Ban kynmaw ïa ka jingïap ki jong U Trai na bynta ki pop bad ki ram ki jong nga bad ki jong phi. Kam don na kawei kawei pat ka daw. Kam dei na kawei pat kawei ka bynta kaba ngi wan ban shim ïa ka jingkhawai ki jong U Trai. Ka daw hi ka dei ba ngi kynmaw ïa ka jingïap ki jong U Trai na bynta ki pop bad ki ram ki jong nga bad ki jong phi. Kynmaw ko para bangeit ba ïeit, ban ïoh ïa ka jingpynim, phim donkam ban siew ei ei. Hynrei shu pdiang ei. Shu pdiang ei ban ïoh ïa ka jingpynim, phim donkam ban siew ei ei, phim donkam. Hynrei shu pdiang ei. Haba don ba wan ai gift ïa phi, phi siew. Don kiba la ïoh gift. Katno ngut kiba ïoh gift ha ka jingim jong phi? Rah ïa ki kti jong phi, wat sngewlehraiñ mo. Ngam kylli shaphang ka jingpynim. Kiba la ïoh gift, dang duna ba kiba ïoh gift. Nga la ïoh mo ïa phi. Haba ngi ïoh ïa gift, ïoh free beit. Ha ka por ba nga don ha Chennai, ha ka jaka nga pule, ïa nga full gift. Ngam donkam ban siew kylliang ïa kaba ki la ai ei ïa nga, hynrei nga ïoh ei. Kata ka dei ka jingpynim. Ïa ka jingpynim ha ka jingim jong nga jong phi, ngi ïoh free, ngim donkam ban leh ei. Peit ho, ïoh lehse ngi pyrkhat da kaba ngi lah, ngi leh ei ei ngi ïoh jingpynim, em. Phim lah ban pynim da kaba wan jingïaseng. Phim lah ban pynim da kaba pule Baibl. Phim lah ban pynim da kaba ïarap ïa kiba duk. Phim lah. Namar ïa ka jingpynim phin ym lah ban earn, kumba ong ha ka ktien nongwei, lane ban kamai, phin ym lah. Ym donkam hi ruh ïa kita. Hynrei da ka jingngeit kaba skhem kein, kaba khlem artatien ha U Jisu. Haleluya. Kaba khlem artatien ha U Jisu. Kata ka dei kaba pynim ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Namar lada ngim don ka jingngeit kaba skhem ha U Jisu, kam myntoi ba ngin pule Baibl, kam myntoi ba ngin wan jingïaseng, kam myntoi ba ngin leh riewhok ïa lade. Kaba donkam ka long ban depend na U Jisu, ban shaniah na U Trai. Kaba smat ban wan jingïaseng ka dei ban long hadien ba ngi la thikna ïa ka jingim. Kaba smat ban wan jingïaseng ka dei ban long hadien ba ngi la thikna ïa ka jingim. Kaba smat ban pule Baibl ka dei ban long hadien ba ngi la thikna ban ïoh ïa ka bneng, ba ngin ym ngop shuh ha ka jingpynshoi. Kita ki dei ban wan second, ki wan third ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Kam dei ba ngin shu wan ïa kaba ngi wan jingïaseng ba ngin ïoh jingpynim. Em, ngin ym ïoh ïa ka jingpynim. Wat lada ngi wan jingïaseng haduh ba ngin da ïap, ngin ym ïoh. Lada ngim pdiang ei ïa ka, lada ngi shu khmih lynti da kaba ngi leh lade ngi lah ban ïoh ïa ka jingpynim, em. Bun ki briew ki artatien namar ki long kumta. Ngi khmih lynti ba ngi hap ban leh kumne, ngi hap ban long kumta ban ïoh ïa ka jingpynim, em. Kaba donkam ka long ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi ban ri khuid. Ban ri khuid. Namar kiba la ngeit ha U Jisu, nga ong ïa phi, kin ym pynkhleh lang bad ka pyrthei. Wat lada ki dei ha kane ka pyrthei, wat lada ki im ha kane ka pyrthei, kin ym pynkhleh lang. Namar kata, para shakri, ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, ai ba ka jingim ka jong nga bad ka jong phi kan thikna noh naduh kane ka sngi. Teng teng ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, kumba nga ong ïa phi, ka jingngeit kaba ngi ïakam ïa lade ba ngi ngeit ba ngi dei ki nongbud ki jong U Trai ka long fake te. Ka long thok. Balei ka long thok? Balei ka long thok? Ngi ong ba ngi ngeit ha U Jisu ba dei tang u ba pynim ïa ngi. Hynrei ngim pat thikna pat ïa ka jingim. Kata kam dei ka jingngeit kaba shisha. Ka jingngeit thok. Dei namar kata lada ngi don kum kata ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, ka donkam ïa nga ïa phi ban weng ïa ka jingngeit thok, ngi donkam ïa ka jingngeit kaba shisha. Dei tang U Jisu uba lah ban ai ka jingpynim. Dei tang U Jisu uba lah ban ai ka jingpynim. Ka passage Bible kaba ngi tip paidbah bha, Ïoannis lynnong ba 3, Ka dkhot kaba 16 haduh ba 17. Ngan pynpule, ka ong kumne. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa u Khun ba la kha marwei, ba uei uei uba ngeit ha u un ym jot shuh, un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Naba U Blei um shym la phah ïa la u Khun sha ka pyrthei ba un pynrem ïa ka pyrthei, hynrei ban yn pynim ïa ka pyrthei da u. Uta uba ngeit ha u un ym pynrem. Hynrei uta u bym ngeit u la rem lypa, naba um shym la ngeit ha ka kyrteng u Khun U Blei ba la kha marwei. Kane ka dei ba ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw. Ka jingkylli pat nga kwah ban kylli lang ha kane ka por. Hato phim pat ngeit ha U Jisu ba long Blei ba im? Kata ka dei ka jingkylli. Phim pat ngeit ha U Jisu ba ngim pat thikna ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi? Ngim pat ngeit ïa U Jisu. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong hangto, kita ki bym ngeit ki la rem lypa. Hynrei kita kiba ngeit kin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Kata ka dei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong, u Ïoannis u thoh hangto. Te tang kita kiba la ngeit kan kiba ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ki bym ngeit ym shym la kular na bynta ki bym ngeit. Ym shym la kular na bynta kiba sah niam Khasi. Ym shym la kular na bynta ki Hindu, ki Muslim. Na bynta kita kiba ngeit ha U Trai. Kata ka dei ka jingkular kaba donkam ha ka jingim ka jong nga jong phi, ban ngeit skhem kein ha U Trai. Ym don da kawei pat ka lad, para shakri. Ym don da kawei pat ka lad. Ym don da kawei pat. Lait na U Jisu. Lada phi la ngeit ha U Trai, wat artatien shuh ïa ka jingim ka jong phi. Ïa ka bymjukut jong phi wat artatien shuh. U Jisu u dang pynkhreh ïa ka jaka na bynta jong nga jong phi. Ïano U Jisu u kular? Lada phin pule na u Ïoannis lynnong ba 14, ka dkhot ba 1 haduh 3, phin lap U Jisu u la pynkhreh. U Jisu u ong, ngan leit sha la u Kpa bad ngan pynkhreh na bynta ka jong phi kiba dang don ha ka pyrthei. Ki ïing shongneh. Ngan pynkhreh na bynta ka jong phi. Ba ynda nga la dep ban pynkhreh, ngan wan shaw pat ïa phi. Kata ka dei kaba U Jisu da lade u kren. Ngan wan shaw pat ïa phi. Jisu u ong, ïano u pynkhreh na bynta ka jong nga jong phi iwei pa iwei? Lada ngi kita kiba U Trai u la kular, ngi artatien ïa kata, ïano pat kata ka ïing? Ka long thylli, para shakri, ka donkam ïa nga ïa phi ban confirm ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi, ïa ka jingïadei ka jong nga ka jong phi bad U Trai. Ka donkam ban confirm. U don uwei uba sah niam Khasi uba phone ïa nga, ba nga ïohi ba phi shah ïalap bad ka ktah ïa ka mynsiem ka jong nga. Bad nga kwah ban pdiang ïa une U Jisu. Ngam pat ithuh ïa u, u ong. U nang phone ïa nga mynshisngi. Ngam ithuh, kiba ïing jong nga kim bud ïa uta U Jisu. Nga ruh ngam bud, ngam pat bud haduh mynta. Ba don kiba ong ha nga ban bud ïa U Jisu. Lada phi kwah ban ïehnoh ïa kane ka niam Khasi ka jong phi, ka donkam ïa phi ban thied blang, ban kñia ïa u blang, hadien kata phi lah ban bud ïa U Jisu. Ngam don pisa ba, u ong. Nga ong ïa uta, kam donkam ïa phi ban thied blang, kam donkam ïa phi ban thied, ban pynlut pisa ïa kita ban bud ïa U Jisu. Ka donkam ïa phi tang ka dohnud ka jong phi. Ym don ki blei kiba lah ban pynsniew ïa phi, ym don mano mano ba lah ban leh donbor ïa phi. Namar U Jisu u long ba kham khlaiñ bor ban ïa kiei kiei baroh. U Jisu u long ba kham khlaiñ bor ban ïa kiei kiei baroh. Ym don ba lah ban knieh kynthet. Dei namar kata nga ong ïa uta u paralok, u ong ïa nga, nga kwah ban pdiang ïa U Jisu. Ngi ïa buh jingduwai na bynta ka jong u. Nga ong ïa u, ba phi la pdiang ïa U Trai? U ong ruh, nga kwah ba ban shim sa ka jingpynbaptis, u ong. Nga ïohsngew ba haba ngi la ngeit, ka donkam ïa ngi ban shim jingpynbaptis. Bad nga kwah ruh ban ïoh ïa ka jinghikai. Katto katne nga la ïasyllok bad ki para shakri ban leit ïakynduh khnang ïa uta u para shakri. Nga ong ïa phi, ka jingim ka jong nga jong phi ruh ka donkam ban pynthikna. Kaba pynlong ïa uta u para shakri, u ïathuh ïa nga ïa ka jingphohsniew ka jong u, kaba ong kumne. Ba ym don kiba lah ban batai ïa nga ïa kane ka jingphohsniew ka jong nga. Nga la pyrshang ban kyrpad na ki tymmen ki san kiba ïalam ïa ka niam Khasi, hynrei kim batai, kin ym lah. Nga kwah phin batai. Ha kata ka jingphohsniew, uta u lok u la ong ba nga ïohi ïa u Jisu. Bad haba nga ïohi ïa u Jisu ba wan sha kane ka pyrthei, baroh ïa ki briew la khublei lut. Ïa nga pleng u dang ïehnoh marwei, um shym khublei. Kata ka dei ka jingphohsniew jong u para shakri. Ïa nga um pat khublei, ïoh lehse ba nga dang don ha kane ka niam Khasi, kata ka dei kaba u ong. Nga ong ïa uta u para shakri, U Trai u kwah ïa ka jingim ka jong phi. Kam dei ka niam, kam dei ka nam ka burom, kam pher lada phi la long uta u la jot la pra. Hynrei u kwah ïa phi, ïa ka dohnud ka jong phi ba mo ïoh. Ong, nga kloi ban bud ïa U Trai, nga kloi ban ïehnoh ïa kita kiei kiei baroh, nga kloi ban bud ïa U Jisu, ong. Ba ha kata hi ka por ngi ïa buh ki jingduwai bad u kloi shisha. Ka donkam ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi ruh ban long kiba la khreh ha shuwa jong ka jingwan ka jong U Trai. Ïoh ba ngin long kum kata ka jingphohsniew ka jong une u lok. Ba ïa baroh U Trai khublei, ïa phi um pat khublei, kata ka long kaba eh. Lada U Trai khublei lut ïa baroh, u ïalam lut ïa baroh, lada ngi shah ïehnoh, kaei kaba sngew, kaei kaba ngi sngew ka jingim? Hata kan sa jia sa kaba lynñiar bad ba kum dait bniat. Ym don lad shuh. Katba dang don ka por, para shakri, ka donkam ïa ngi ban pynthikna noh. Ka donkam ïa ngi ban pynthikna noh. Namar ym don kyrteng na kawei pat ban pynthikna. Ym don jingngeit na kawei pat ban pynthikna. Lait da ka jingngeit ha U Jisu. Ym don. Ai ba phin man ngeit kano kano ka jingngeit. Hynrei nga ong ïa phi tang kane kawei, ba lait na kaba ngeit ha U Jisu ym don ka jingpynim. Ka mat kaba lai kaba nga kwah ban ïasam ha kane ka por, bad ka dei ka mat kaba khadduh, ïa shah bad nga. Ar tylli ki ID ngi la dep. Mynta ka tiket. Ngi donkam sa ka tiket ban rung sha bneng, khlem tiket ym long. Donkam tiket. Phi leit sha America phi donkam visa, phi donkam passport. Lem da kumta phim ïoh ban leit. Ban shong aeroplane phi donkam ban book ïa ka flight. Ban ïoh ïa ka tiket, khlem ka tiket phin ym ïoh ban shong flight. Ban ïoh ban shong sha bneng phi donkam ïa kawei ka tiket. Kata ka tiket ka long ka tiket jong ka jingpynim. Lada khlem